Hadin kajing yo bat yakum bakat to kat neteli kishalan khayi do yong kiba shuthok na kibriu kiba thmu ban khayi do yong nakaliang ka new trap integrated terrestrial organization hito mentakasngi ka arpho new tarik urumphang kalalek ban panjing shai na u director jong katanat director of mineral resources government of Meghalaya kabadan Harisa colony Shillong ushri PUSD sangma haba kren shakilat pathai khubor nakaliang upresiden ka hito sengkmi uba donbok takar ulayathu bakadaw ka bapenlong ya kaseng ban panjing shai kadai hadin baki dekhot jong kaseng kilayo bat ya kashalan ki bashuthok klemdon kasil ka batikna nakitrak ki bapendon kam yaki ban khayi do yong henry ki brio bapendon kam kilalait phet no bat hadin bakaseng kala persyang banwat yaki number plate henry ki dei ki number ki bashuthok bat lalap ru baki dei ki number scooty ki bashuthok Shushu habapan jing shai na kaliang u director jong ka DMR ulo ong bahaka jing shisha ka office kamju ay kinu ki shalan ki bathok bat na kaliang ka office kamju ay bor yanu ru ban shna shalan namar na kaliang ka office kashna katkum ki kendon balabu da ka sarkar bat ulo ong ru bakalong ka bae ban pentikna ya ka jing yo bat ka hito namar bakim don ka jing pen shisha ka batikna ya ki bapendon kam ya ka shalan ulo ong bawat hajar kata ka office kan le laka kamram ban wat ikibriu namar katanat kadon laki jong ki check gate ki ban pek ngor bha hakabaya dei bat ki kali khayi do yong bat ru ulakan turu ya kinu ki briu ki balap baki dei ban ujor shaki police station ni sha office ban lap ya ka jing shisha bat nakaliang jong uru kin le ya ka badon kam habalap ya kinu ki bapendon kam ya ki shalan ki bashuthok ban le ka kam khayi do yong hapo ka jela lapa ka ayu akai ketuka agawi ke jaga bagi ong tambah klem don sai le klem don sili ba tinggal ong ban ayu lap kum kanika incident di ban ya tubi chaki pulit lane di ban ai FIR na mador ditambah gitu ki ong ki klem lap ya ubriu tengalong lada lakum kanika insiden akan nuko persawan dia tu insertion ya kan nuko action akan kumka kendon jongka ai tinggal su la clarify kata dur chalan tenging ngingin je ingin ndon ba authorize ban sna yano ban ayu ba ngam ban sna fake chalan mingkai kabangi sna batingi sna ya ka chalan katkum ke feature balai lai daka sarkar tengi kentu pe ki feature baru aga chalan jumi nang tangi don ka QR code nang tangi enter ya ka details jong ka vehicles teng in sign bade daki officer apo office aga chalan te nang tangi don ru ka apo check it ni don kata ka mission pangiu handheld device te kata ka handheld device kan sa detect lada don kanu ka fake chalan ba penyait raga tu kikin sa scan rapor pa kia scan ya ka chalan kin tip ka de fake ne ka de ka genuine ne te ki claim la ban transport kanu ka mineral selani ka doyong lembak fake chalan. Bau mentah hatu mentah tinggi paklak pa ya ki fake chalan lada ton kanu ka information baton fake chalan bakira chalan ba fake tinggi ngal ala ong ya ki ban inform be chaka de mat cheke concern lale wat hangi ru pangi laban beta ya ki officer jongi bakin le ya ke badon kam tamli ban file FIR lada detect any illegal transport. Kami kecalan encounter rekaptu kat ni kena porba kidon kitrok pila hadian probla lagi ni ruyong te let's say kidon hirup ki bak shuya tu ne ta shu yeng kai sa surop ki kili kan pi kit yo kit mat yang pia don calan yang dan dala ong ai masin ai maki ki start kali wot ki pet dan dala check per lap kan ni dan dala lap kan ni ta
ngingim dai kita expat namar man ko por ka sa ko por PCI ba la dangi yo ban bat kita ki kali du yong pulit uang ben ba ke complaints ka DMR ong yi ka DMR ba na ya fiat ta ka daw ngi ngawan ni hakmat jong director ban pun semua we kan ni ba kan ni ka dei ka bathok na ka pisha ta hoy kubur uang ba kan ni ka dei ka fake ta na kaleng jong ki kumba uru ong kumju hi men ne kumba ki na ka por kumba pi ong ma pi ba ai hopulit henry nging la tip syai ba ngindal ai upulir undinai be kan ni bat undong be ba ka de ka kamram DMR ta ka daw ngi wan hu to i chim kya ka kam DMR rin haba maki te ka ba de ki ba authorize kan ni bat ngila I suggestion through ya ki ba kham tam haba ye dei ba tu do yong mo tu ba ki ong tau saulak tam uban wan na po na galan YouTube du yong ru ngila ya keren hang ni ba ki ong ki application ba kanok knowledge kan dei be na government ta du man ta habang ngiling ong la kanoton ula de chalan yu tau duyong na po nagalan yung patsalan hadu watang ston jor hi pamenta kasi kadai long kumnya ki bon ngut kini ki samla ki jongi ki bamdon kam bamdon jam ki brang stang menteri ki pa yadon ya kata mo ki bashim da don kuma shpo ka sanlak ban yo kon yu noi u ban yo kata auction jong ni u duyong ta hadien ba kila yo te kila dep sewi kata royalty ki tax kini kata te hadien nang to pa ki ong ban dala poi hang ne ban pan ni kata ke NOC u director tentang kalian jong umtre ban sai kat kum ka jing keno kata kristi bagi wan kita ki katto kan ningot kinong khayi tangi par ki bas ngukya ban nomor bengi kum ki khon samla o ki don sha ki bashim da karam da kalun tang ban ta ban im ye ga jakpo henrei ban haban siu pad ya kata ka bamrung chapo state kata ka revenue mo kata ka bisa ka balong outsource ka bahaban sign de kita ki high level ki ba sudong tang ki high authority ki kabadika black money ta kabamdon kot kisla ban han over ta kum kata ngi sungkya ngi lawan hang ni kana kaliang jong u pat dinai be ya kata ka alej lene kata ka jing keno da ki keno tengah kan tui gitu ki kon samla ki badon ya kata ka ba kila deble kata ka tax ni kata lej khamat jong pan ki jing shan namar hangi ukran dok mai yo le se un palai no ne si pisia tang habi de bukan ka fake chalan ta daw ngi famous ni yo hapo kti jong ngi lek kli be no director ngi ong be kan ni de ba phasna ma phi tana kaliang jong u phila ro mani kli u menta u wong be em ngi lem phasna ma ngi ta nga ong u haba phim sna ta ka ei pat ka nakaliang ko jong phi ka ba phin le tu ong kin sa buddian bat kin sa pha inquiry pan buddian ba pan lap ji kin bat nang ni sa khamaru lada don kinu ki chalan ke ba isan khamat kila ni kan director le ne ki staff jong di amar khanang ban pin sakhi ba kadai sha ka chalan ka ba sha pat kanu ko ba ke chalan kadai jong kana government of Nagaland Department of Mining and Jewelry Nagaland but ki chupunan kam tang usurok jong kamai khalia ban export ini udah yang sport Bangladesh por hier Bangladesh ti don kam approval jong state government leng ba ka tenat mining and geology ti hajing de ba kani ku de yang bawan po Nagaland nakaliang jong director ulang ba ki paperwork under process but hadok menta ya tu do yang ba salak san hajar ton pikimut ban export Bangladesh leng ba ka South Garo Hills hadok menta 4 chalan eu namar ki formalities 4 dem ti kin ab tat handuk dade ki formalities kin verify shwa ki documents hatu kita ki documents bawan na po ki chalan na po Nagaland kilong eligible na em kilong qualify na pet ka criteria jong mining and geology jong sarkar jalami khalia tat tanghang ta kinsa sign kinsa authorize kinsa verify ba kinsa alat ya kini udah yang bawan na po Nagaland ban yai lang ba usurok jong ka jalami khalia ban export yun udong siya po ri Bangladesh